Kapor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabala Snakerpang Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpia. If you're having a good time, say, oh yeah! Ladies and gentlemen, welcome to the greatest show on earth. We got some of the most amazing dancers from around the world tonight. Wat hadiin bakanyo tra Border Dispute Redressal Forum haka arpsauterik urisab ara jalpsan kala ai por shiposngi yaka sorkar jala ban ai jubab halor kisiti bala IT deka forum yaka jingdawa jongki padba ki basyong basa haka thain block 1 kabadang ha bapo ka jingya ka japut hapadang ka megalea bat ka asam henry hadu menta ka sorkar jala kadang sangap kuman halor kisiti bala pha deka forum Ucaman jong ka forum uba chanda me sungo haka jekaran bat kila patai kubor haka khalai tarik unai wieng ara jarapsan hadien ka jinglet IT ya ka siti penkan mau sya menteri rang ba ka jala u Konrad ke sangma ulaong ba ka jingbam jubab jong ka sorkar ya ki dorkhas ki bala dep IT nadu menshwa kala penbitar hadu kata-kata ya ki padba ki basyong basa haka thain block 1 namar ka jingbam yo ya ki duler na ka sorkar kum ka epic ka Aadhaar card but kiwe ki kod badon kam wat hadien baka Giant Hills Autonomous District Council kala dep itu but ai sanat ye ki wahe isnong jong isnong ki bahab hapo ka thain block 1 Dispute Redressal Forum HDRF Gilai ai gani ga reminder ga jungi representation ga jungi hai deputy hai chief minister Badan Burom jong ga jilla Meghalaya Konrad ke sangma haga jingi dei bat kijing tip nani kita respond kiba ayu ga government galale haga jingi dei bat ki representation lani kita kichiti ki bangladep ai hagi por ke bladep bat kumban chupan kan mau dang hagan niga artheu sauterik Oktober ngidang lej ai ga wega reminder hi bat hakata ga reminder ngiladep bu chipeus ngi ya ga government ngla ai por bakan ai ngi kata ga respond lani kata ga jubab ya le sigi ya bun kam te kumklet bat haga niga reminder ru ngil ai por biang ya government bahkan jubab yang i hapok chipeus mi lada kalong positif lani lada kalong negatif rumah namar ba kapor kelayaj ti keladon sibun kita ki representation dan ki meeting giba nging ledep yashong hindrai kumpan supan kan mau lengkot ngin ya klet no ya kita ki baladep kiba nadu arajar rpw kumta ter hindrai kumban super kan mahang ni bahaka first February arajar pe usaru ngilep ai ke wei ke citi chau chief minister Badan Burom jungi lor ke subject matter pertaining with the issue of block 1 ti kaba arpat de haka arpasan tarik Jun arajar pe usan hagani ngila ai how chief minister Badan Burom bad arngut ki deputy chief minister Badan Burom nang ta chief secretary halor kajing dawa jubor lene kejing penbor jong ka we ne ki sengkarbi kata ka sucing amreng border development committee ke pa nyong snong khanduli bat ke jakha kaput ban register ki snong ki thau jong ki yaki lengkha ki puta jong ki sepo karbi anglong autonomous council bat ka balai daga meeting ngiladep yeshong bat chief minister Badan Burom jungi ha cabinet room hang ne hi bat daga jing don langru kita ki head official jong ka sarkar jilla Meghalaya jungi bat kaba khaddu kamut haka khalai tarik agos arajar pusan tehani ru ngledep ai kata ka joint representation da ka ba ai ya ka address hadip hai chief minister Badan Burom jungi hi nang ta ki arngut ki deputy chief minister bat chief secretary badang ta chabaro ki head official jong department beper badon hapok kan ni hapok ke sarkar Meghalaya ke jungi but haga jing ide bat baro kini ki representation lane kini ke jing lang ke bangi penlong
kalong be hi halor ka phang na ka banta ban pen be no yo purusam bat ka we ka mar ka badon kam ha ka banglia kren hi mar khamat bat chief minister bat kini ki nong yalam jongga jela ga jongi kabalong hakani ka in person meeting mo hakani ka arpesan terik mi arjar pesan kalong na ka bentaban itu no kata ke inclusion kata ke recognition ya baro kisnong khasipnar jongi ki badon hapo blok 1 khamtam ki bahap hapo ka elaka labang nang phalut kat kum baladep penim ya kene elaka ladep itu itawe ni kisnong ladep aisanat ye ki he kisnong jongi ni kisnong baro daga Giant Hills Autonomous Council. Te kamram galong baga sarkar kan pendep no kloy kat bala ban itu no ye gini kisnong bar penrum no ini kisnong hapo gajelam me kalaya khanang bagi ne kisnong kin yo jing itu no hapo ga jelam me kalaya jungi bat nangta kin sayo no barok ge jing don kap jogi pai kasih prar jungi ki besong basa chagite gi jaka kalong be I halor ki kot isla jogi breu namar hadu benta ki pai dong snong jungi ki badon chete kimpat yo i kot kisla kum ki election photo identity card ki birth certificate ki Aadhaar card nang ta ki we ki kot kisla ka don kamro bat ho ya ki snem ki beladep ki don tangkat to kan ningut ki badon sepo asam hindrai ki babun ni hadu menta ka mut kimpat don kita ki kot kisla sa asam se mekhaliar te kane ka de ka we ki jing e ka ba bu hakmat e haga jing im ka jongkil ne haga jing ye de bar ka long briu man briu ka jongki ke namar balai bon ki khana ki balai school menta barok nge tip hi nadu class 4 class 5 ru ki lapan ki Aadhaar gum ta ter ki kimye yo ki lapep school no bat kini ki bala pendep ki ba mut ban rum si college ru kimyo ki skill trap certificate ru kimyo ki Aadhaar ru kimyo ki epic ru kimyo kini ru ki lapep school no bat nalor kata wat ki balai belaru mentala dengi lai bela trai mistril ne gino ki kamria ci kisno ki thauru Cina sport mekalia ru kipan ye residential kipan ye kita ki epic Aadhaar kum sa ter ke te ka bai ki te gino song snow je gibran sete ban lek belar ru ki ban lek kuliah ru ki ban lek kam ban wat kam ban jam ru ki te de halor ka nega jing sisa halor ka nega jing don kam ka bekerki te ngi la khot pelong no ik jing lang kai te ho oi ni ai ki jing yero ka sarkar bagla pelut e ta kapor ban ni kendu ban ni rei hadin ka nega jing lang kamut ngimpat yo kanu ku jumpa bro lara ka hooj lane em ru ngimpat yo ti de na ka daw ba menta ka smi ilali ai ka ne ka jing thaw ka jumi mata ka chu ko por ro gumot na ka leng jing ko forum ni wan ship ki press ki media bat leng ba jong ki press ki media ka long hi ka jing pentip yang barok ki pai ka beri hunjo trap bat ka pai snong ko jong jelam ka le ajungi bat kum juru ka jing pentip ya ka sarkar maka dai ke ban burung lene ban simkhia ya ke ka ba nging le dep ya kran nging dep ya selok mo na ka menta ka jing jong ki beri ujungi te sagaweru nanga dor pan ong ba kumalong menta ka we jing ka ba crowd ba kalong ba ki pai no sung sung jong ngi bran sete kila sedang ban ngia namar la kato la lai sao to likisnem nadu pas sedang no ka ne jing pen bejbot kat kumalawan ke direction na central government tega ne jing persang jong government ban pen beju purusam klem dala man pen dep kalong ka bubujing ma ba du kata ki pa nyau chlong ke badon si thai bordat namar ka pressure ka bajur ba ka wan na ka we pat geliang hi te nakata ka daw ka mut ba ka ka bajia spok mukro ka bajia spok kanduli ka bajia spok lapanga ngila sakhir lagi jogi kman bar ka ne ka de ka daw ba ka wan ra jing ye ki beri jungi ba syok ba sa kaput te ka jing dei ba ka neru na ka leng jing ko forum ngi ketu ya government ba lada amla ba ne penbejo purusam kamut ka government ka dei bersim khia ban ya kren ba ka te gi liang ka badon nang te kim dei ban thau ginu kita kilat kinti ban wan ra kata huri hura dan ne kata ka ban lebe ngi ki beri jungi ba song ba sa ke jaka kaput ngadap ke mesim ke bas ngeu khia bat lengba jong kene kelat pathai kubor bo pher na kwaru ban kentu bar nga kerpat ru ya baro ki pai jong snong khasi penar jungi ki badon na poblok wan ba kumalong menta ni yo iba hadin ke jing sha lebeng ke jing sha ke jing lebeng ke jing thombor bar ke jing torsor ke bahar kom ki pai khasi penar jungi ki badon ki besong ki basa poblok wan elaka labang nang pelok da kini ki pai benriu karpi hagis nem ke bledep lengba kita ki singking atiar ni kita ki single no ki bapher kamut ke jingmut jongki ke dei ban be snong no yang gina ke jaka
But lingba ka ne ka jing torsor ka jung ki ka jing le beng ka jung ki. Ki pai ka siprar jung ki ba chong ba sa chikite ki jaka. Ki la hab ban patch nong hadu license laiwa. Henry anda ki iba kimla shuban be snong. Yengi te menta ki le pat da ka buj ke. Ka e ka ta ka buj. Menta ka mot ki las dang ban phon ban pa ban kejor ya ki breu jung ni. Kham tam ki to ki ba kham pau khama. Naga ne ki jella. Bakin periode lene bakin lek caki council ke jongki caki government ke jongki naga pentaban ai ke ke jingi rap kumta ter te haga jingi de bagane nanga kentui ki pardo persnam jongi ki bas chong ke basa apo blok on bat blok tu rukum ju dalele ke mot ngim de ban ngop hagane kane ke de ke por ju ke jingi le te naga leng jongi ku menung lam bariaru ngela persang ban yele kan bala ban ye keren budak sarkar naga menta berpendek kloy gini ki jing dawa ke jongi te ngangej baga government ru keladon hi kata ka dakasin bar keladon hi kata ka jingi trelang na government ru kumang dep keren du menni te ngakar pa di nong snong jungi ke badon cete ba kim dei ban ye ngop kim dei ban ye kendu ya kita ki riu pau khamat mo ki ba wan na kaliang asam naga benta bar pendi ya kita ki kran ki skim kumta terser ki lenti ki singking ki umam ki umdi namar menta kane gede ngeletip sai ba kane gede tang kata ka buj jungki bakumno kamut bakila ban pen kongu ye gibreu jungi bakila ban pen dia ye gibreu jungi bakin long ki bakloi ban ne ban sa lene ban long no chopo asam kai telada ka long kumta kamut ka long ka ba ma lene ka long ka ba e ing hedu kata bat ka long ru ka ba pendu bar pen musim bat ka kani nga keren ka basai baka long hi kam diri dijai benreu bat ka kam ing khong salang man te dede ka daw nga kentu ban kerpat dia barok pada dok persnam jungi nyim dei ban ngop nyim dei ban yibik ya kita gi jing penbek na kaliang ka karbe ang autonomous council bat na kaliang government op pasap bat sekave do komut ban ngop le ban bej ro nyim dei ban ngop nyim dei ban yibik bat ban ting ro ngabut nyim dei ban yetik nyidei ban long ke beslur bat ka cukup por ngabut nyidei ban scam kata ka jing mut ciperkat bat nyidei ro ban yaisa ka JCDC ka le itu ye kini snong le pen im ye ke elaka bala dep aisanat dia acting deloy badi ge snong baro kuma arpeunyo ro pratali snong mental dep aisanat hindrai ki yo tang kata sanat bar kane sanat kam don kame wala long lawala ki yo makna na po JCDC ke belong na po ke jalan ke liar nomar balai ba kimpat yo kita ki kot gisla ke belong kam kai nomar kam dai ke subjek jom minister council te ban agi tak epic ban agi tak adhar ban agi tak ki smart card gum ta ter ke te ki pai ba ste kila ya knyum bar kila ngia ba te kila ya pisah ke lang api te dereng ne kadau baka sabu jing wat kum yengi ginong yalam ki batrai pai ba ke berit beriaru ke mur ngelamat jing ha ban kontrol ki breu jungi bakin long biasa bakin long ki ba di bari trelang ke te dereng ne kadau ke mur ba ngibu ke ne ke jing kerpat ke jing kentu bat ke jing dawah ro ke government ke sarkar baka dei ban simkhia no mardor bar haga ni ka representation sagawe ngi dan wong ba kumang ong menne ngila airport chi feus gi government baka dei ban jubab yengi lada kalong oil kalong emru khanang ba mangipat kemut ngin la ban sim ya ka sinjam ka ba ayu ngi de ban le aga jingi de ba gane but lada ngi yo ye gane ada ngi yo ye ke jubab te lada kalong oil lada kalong emru lada ngi yo ke jubab ko biang lada ngi don ka man ak ngin apke kenal da ngim yo pa de ke jubab ka bo biang lada ngim yo ye ke jubab kemut ngin sa khot perlong biang de ke jingelang apok ke forum jungi bat hang tangin sistem karai kumno ngin le bat ayu bagi de ban le Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. We are the cartoon heroes. Coming from Bounty Land. Oh my love, I know you want my candy man, and oh my love, your word is my command. Jones, calling Dr. Jones, Dr. Jones, Dr. Jones, wake up now. Wake up now. If you're having a good time, say, oh yeah!